Kajingeki kinong tre ka GVK EMRI 108 kablas dang nadu usnem arajar kat kandai pat kade kasien ka basaw pat hauniu usnem arajar arpuar lala bandong kade kajingeki ya ka hok long brio man brio pat kane lala man snothu hadien kajingyo banikren ka bakham banya pat kinong tre ka GVK EMRI 108 kibla shakri nadu bak sarkar jela kalai soi ya ke MOU house nem arajar pra bat sedang man penyai ya ke kam nadu benai rempang jong snem arajar kendai kini ki shakri kila IT met bat mensiam bat ke kam ka baki tre kam ka bakam ya pher na ki brio ki ba shakri ya ke trat ka koi ka kya lakalong jong ka sarkar jela sarkar pedeng ne wat hagito ki betre ki jaka sumar ki ba penyai ta ki rio shimet nakamat jong gajinge ka ba ki no hikai ki ju ye kendo kata ke balong ke baju ajing kermen haka puli ka puthi menta kasngi ngidon pat hakini kajaka apo lamali habede pat bat kata kawai katnat ya kaba ki hap apo ka NHM ka GVK EMRI 108 ki nongtre jong kane ki bangi jutep ya ki kum kashaka jong jing kermen henry ada pi hadien ke jonga ki don kini ki basong hangni mentala bun sngi bat ki blaya ki ya kini ke jingeki labun bun snem na menta ban dawa na sarkar ban pen urlong ya tagi jing dawa ki jongki tongin kmi kai ga ba ban ngin ngap thu na ki kai ga pelong ki ban yaki namar ya kini ke GVK EMRI lawanra ha ga jela ga jongi ho snem arajar pra balasdang ban pentre kampat na do benai rempang jong usnem arajar khandai ya ka ba kilasdang ban ai ke jing shakri banwanra ya ke jingkermen haki brio ki bala don ya kata ka jingdo mensiem ya ka ba kila ban klat no ni sela pertai lada umdon bakit ya ki pat seki jaka sumar ki paper lakalong na yeng lani na lenti singkeng ba ki mat ki jing mensaw ba ki jing pang system ki bahar kam tongi ne kran ba iwe ne ki nong tre jongani ke GVK EMRI 108 ibala don bat kan hi ka company kata nadu snem arajar pra kumbai leitu pat sedang man pentre kam nadu snam arja khandai hadu katno pidon ya kata jingkermen kumangi ia po ki kali jongki 108 wheels of hope nagamta jong pi shimet adien ba pio ini ka kam ke jingkermen ga jong pi ya thu chwangi pat nagamta ka jong pi hi shimet ke jing yu ga jong pi kuble pi baro teng kateng jonga ka dei bas ngur si shat khar ban ngade ba latrai hakani ka service jongani ka 108 nado 8000 nado ba ki dangwan ban play kani ka service hi kata dei ka date of joining jonga ka dei 24 November 2008 te ka service ka bangis dang ban trai kam ka dei ha u arp south rek jong banai fam second jong banai fam 2009 te nado katuka nado tu snam kalaran kani ka service 108 te katkum kani ka jing tho kani ka ambulance be ki tho wheels of hope hangni kamot ba kide ke shaka na banta ka jing men kata ka jingmot jong kata ka dei na banta jong kitu ki bapang ki basitam mdei atang ki ba ruspa atang ki ba dok ka dei for na banta jong barok ha jong iwei pi wei barok ha ki jai binre ki badan ha kani ka jala meghalaya kata kam dei tang na banta ki jai binre khasi garo jantia lani ki riboy indre ka dei lot na banta barok ha salon sar kitu ki pai ba ki badan ha kani ka state jongi ka state meghalaya apila bani thu long habe dei pat ka kam ga pitrai komi but kai ka jingkermen ka pi lengba kata ka kam ka pitrai ba phila ban ai na banta ki pajba jongani ka jela ga jongi lingba kani ka GVK EMRI 108 to nga training kong do ha ka por banga appoint kani ka kam kade ngade kom emergency response officer communication officer kata kamot kitu ki basong hangtei hapo office hi arpsaw kanta nyosngi haka longi trai kambe arpsaw kanta nyosngi bangi ha bansem be ki phone call ki baki breo ki dan kam yaka jingerap jong ka service 108 all over Meghalaya barok we ka Meghalaya kata kala bande na po Shillong na Tura na ngandong ben na po Garo Hills na po Khasi Hills West Giant Hills barok hai kito mo na po riboy rukum jo ki breo kin the phone yaka number 108 ka phone ka baki ka number ka baki dial maki kawan be hapo office bangi dei mengi besem ya kata ka call ya kata ka phone jengki bangi kali ka jingdon kam jengki
Te nang tung yo ban kelek ya kita ki data ki bangi dan kam ban pentip sa ki ambulance staff beda bakin pen krea na ka banta ka to ka case ka bakin lek ka bangin pha mangi lingba ka jing demand ka jong ki public la da ki dan kam ya ka pregnancy case ka jing sukha kin pen biang ye ki tu ki tiar ki dawai ki ke barok hai kin lek ya ka to ka emergency la da ka dei ka accident ru ka mangi pentip sa ki ambulance staff nang ta barok hai kinu ki jai kesu ban nang ta hangtai hapo ARC ha ka jaka ka bangi sim bangi ya ka phone ki dan pada sa kini ki police department bakum joro kini ki doctor ki badan 24/7 ki taru ki dan lang hand in hand bar kini ki field staff ki badan ki balet sa kini ki jaka ki baki phone ki paiba ladang yo ka phone call menta na po Ribhoi district na Bhoirumbong kamangi phone ya ki ambulance ki badan na po Bhoirumbong ki let sa ka to ka jaka ki le banai jingira lada dan kanu ko problem ki to ki ambulance staff ki phone biang yengi hapo ARC emergency response center banang tu beringi pen connect ber ki doctor ki badan hang tu hapo office hi basang marjan bangi bar ki to ki doctor pada ki advice ye ki to ki paramedics lani ki to ki nurse ki badan hapo ambulance kumno bakin yarap ye ki to ki nongpang kaiga namana do komangi yo jing te ba de hadien arjar kat khandai papilas dang ban pensngo pat ye ki jing e ga jong pi hasiwa jong kita ki snam pan yethu yangi kalong kumno kor kom trekam ga jong pi pat kai ba pelong pat e ka ba pinsawan pat ban shong ha gani ga jaka ka ba pinyangi ki ambulance pat ban shong dala de hi haring kat ba kini ki ambulance ho te kata kani kata kala ya basically kani ka agitation ka jongi ka bangi dan menta beli ka wan ra yangi sa kani ka agitation menta nama kala dan palat ka jing ka lalong kom ka pressure ye ki nong trai kala jor hado kata lingba ka cost ka ting jong kani ka company namar ba hakapor ka baning kong hakapor ba ki recruit yangi kini ki basim phone hangtai hapo office hapo emergency response center ngidan arpusaungun kita ki dei ngi divide haka pra shift namar ngi haka light shift namar ngi trai pra kanta tingin dami mangi ki badan prangut ki wan biasa ki wei prangut lani kala amdei ka baduna eru kan dei hinreungun la dei iwe idan weekly off but iwe idan haka emergency leave te barok khai nginum ya panglot barok khai nginum sim off na maka rosta hi kila panya ya kata karukam ba iwe in your off haka sitio te kat banang ya kisi ki por kis ndam pada kala nang reduce kala nang duna kita ki manpower ki bangisim ya ka phone hang te hapo ARC rukum jo te kat nang ya kisi ndam hajing sha ka baning kong gidan prangun te nreungun maximum ka bingi song bansim call te kat banang ya kisi ki por kala nang reduce saka saungun saka laingun but at present lele menta na mangali bangadan be hang te hapo ARC ngamdei so ibasim phone menta tamang song hang to hapo ARC hi bangairap hakawai pira ka department kade ka operational excellence desk tambang adan lang hang to na mangairap lang iki ARC tangayo iba menta kidan kisi ki badan tang iwe iba sim phone but iwe pida iba ide itai level 2 iwe ide level 1 iwe ide level 2 hajing sa ka level 1 kidi bandan la dalong kumno reungot haki por ki banding kong do ki bangisdang te menta kadang dan stang iwe te kamal hangni hapo Meghalaya jungi ki district ngidan menta hado khatwei kharatli ki district nei telada iwe ibreo ifon na kowe ki district haka jo ko pola da dan basu khatang ar laingo haka jo ko pon na ka state of Meghalaya kamon tang iwe iban avail ya ka service iban yo namar bai dan tang iwe iba sim phone te kitu ki we ki batam ki accident ki RTA road traffic accident ki we ki jingpang jing stambar khoi mukila dolun namar bele yu badan bestang iwe iba sim phone te kata kala de ki jinge fer ka ba hado kata ban ya ka ba menswa ki dang recruit thamai ber ka ba menta hadien ba nang ta pede lada menta lada ki recruit ikini ki khna ki ba thamai to ka jinge fer ka longba menswa ki ada ka training ka ba biang ka proper training ka ba dei kum ba sibna ye handai menta pede ka training ro kam dan lada ki recruit ikinu khna ka ma ki la long ba direct hit the floor ben kamun me ki be ki ha ban sem ya ka phone te ka to ka wan ra ka jing e namar ba ki khlam patte ba kum nu ka kam sem phone menta lada nga ekran ba phi fikran da ko ka ton lada nga ekran bi ti we ba ekran da ko ka ton te lala ki jong ki ton kamun nginum la ban pa chap kloi wur ba te khlam da yo ya ka training kan kata ka de ki jing e pher ka ba yo I at present bar ka bala ada mensuakan nama bangadan hapo ARC te light shift ka ba piong prangut kat no ga jingkhia jong ka kam por ba phia tre nama kum ba piong menta ka don ga jingi pher pat ba mishum la ple shu kum ka ta ka to kam la pe thuma ekor kam tre kam hoi thu ingi pat ka jingkhia jong ka kam hoi kata kala ya dei ba ka tu ka news ka ba ai ba ki dang si publish min hakani hapo Shillong Times ba ki ong ba ka jingdo ya ki calls ka dei namar ba ka call ka wan ha ka jo ka por te
hakipol ba menchwa lada kidan hadu hanreu nyongot ki basim phone te lada longkum nu kumnuru kemod hakatu ko pon mangi de ban rap up be ka call jungi tang hapeng 8 minute la ne lai minute ngi de ban pendek won ban ngi de ban phone no siki ambulance team te menta hapeng jong ka to ka 8 minute lai minute lada kidan kinu ki ba do ya ka to ka call ru kidang persang hiban phone biang nama kadang de tang 8 lai minute kilaban perkhab la siklaban de na ka network la ni kidang bun kam ki phone biang immediately hang to hi te kemod kilayo biang gitu ka call lada nga miss mentaya ketuka arlai minute ngedang busy bedi we breu tanga dia arlai minute itu iba phone yang ai bang busy la phone biang te ka lain kala ya kem to one by one te kemun ngiyo be ka service hendai menta pada kali jaring khat ba tang iwe hi dan te la dadi ba hakajo ko por la da nyongot ki breu ki phone nyongot ki breu beran kam ki emergency kemun hendreungot ki lado tang iwe ban yo kan te menchwa ketuka kani ka call su ka bon tola da kaduna la ni ka bon ro tambalong kat kinu badan kami ka 108 80% kemut kinyo ben nama beli ki bon ki ba respond ni ka call hendai menta pan namar batang iwe arngo de ki basim call te kemut lalong no kamba 2% kinyo 98% kemut kimyo so ya ka service kata kalawan ka jinge pher menta cuma nem pada ke jing sya tem ma ki ba haba phimla ban ai ka ta service ki don nem ki baju knyum la ne ban ki etp ye namang ni so tho ha por ba ki don kam ki don hi ka ta jing bitar ka jong ki first responder ko mangi dai mangi na po 108 na po IRC na po call center emergency response center te nang tu bring yo ban phone ni ki ambulance staff te mental ka main thing la da mangi ngimla bangin respond ya ka ta call kumno ki field staff kin tep ya ka ta jing don kam te menta mangi lada mangi hi ngimla ban call ka ta menta ka don ka ta level 2 ka ba lada iwe call i miss ya ka to ka i miss no ya ka to ka jing call jung i ka pau ka to ka number jung i te menta lada ngi phone i hadian pada kidam ken gitu la long komba ngi pendam kala da mangi hi te nama bele ba ka por ba ki don kam kimla ban yo ka service what ya ka tangi experience menchwa ka por ba ngi dang biang ki breru te namar ka don ko ka follow up desk kata ka follow up desk ka ba ngi se phone ya ki pa ba 24 hours or 48 hours hadian bekila dep shift po hospital ngiyo aya ka data na ki field staff ngi enter ha po computer ngi dan la ka jong ka application tinang to bring call back ki to ban kali tu patient tu nong pang ula discharge na hospital ne ula khalat ne nei dang dan ha po hospital ngi ha ban kali ya kata ha ka to ko por kum jong experience ya kata kidan ki ba appreciate ya service kidan ki ba dam ro kum jo na ma bale ngimla ban aya ka service ha ka por ba biang te menchwa ha ka por ba kidang biang ki staff ru kum to ka service ngiyo ngi experience ya kata ka jing ki breu ka no ki do ya ka ki do lat ban yo ya ka ni ka jing rap te mentali le ha ka jing ja kum ni ki man pawa po ambulance ki duna nan ta bre ki man pawa po IRC ru ki duna te kam ngi yo abha ka ni kita ki jing sha jing pani frustration ha po IRC menta total ki dan stang khatwei ngot ha ka live shift te kam la long ba ka wei ke shift bon sen ngasi i be ka dan betang i be sim call ba i we tai ba le ha ka level 2 i we L1 i we L2 kidan tang kisi ACCN ARCN ha ka sitio bang yo i ba kidan kumba arngot laingot i handai da pila ban ajing kangi approximately ngatrai kani ka jingbam jing duna breu ban treng teng ngatrai kanutli ki calls ngi la miss ki calls te ki bon ba ki calls ki bon ba mo nama ba hadian ka to bangala dep ngala yo transfer na po IRC ngala le nya sa ka follow up desk te menchwa ka por bangadang follow up ningkong ngayo ado henre popra ademos nyop santli ki emergency ki bang haban kali ya ki pa ba ya ki to ki patient party ki ba fila discharge na henre menta kala hyar ba ka poitang hado komba sa puar sa fulai tili kalong mta menchwa phila ban chakri ban su ong no amar phil ngatrai la de shubu naksispa rapho ngoti e phila ban ai chi chakri kombolong menta ngi la ban ong no ka de tang arpho e ato kan long hakum kata ka percentage la de chu khen ma pi ki bala jutre yak ni kam ala yar hado kata hi nama ba angan ongom no kiniki first kani ningkong la da ki break dan kam ya ka 108 kin phone kin dial to iwe not pra la da ka lanjung to iwe not pra hi kam yo ka to ka telephone ni gabangi ngi habsem ya ka to ka details kiniki information jong ki to ki nongpang la da nang tai hi ngimla ban yo ya ka to ka ngimla ban ai ka service ka ba biang yo pai ba te ka no chu kan ki
kajing do na banta jong ki feel safe ro kimla ban attend kenya ka tu kala long ko batray hand in hand ko ma ki ong manchwa ba ki plus jong ka 108 ki de ki ERO ki de bashim call nanta ki pilots ki banya ya ka ambulance bar ki EMT ki bali sumare ki nongpang te haba upela hi we upela ulas da ula pra ula tolot te komod kumno kin la ban ay ka service ka babyang Kemudian minta pihak parat por kumba ke keba pihak sign ke ya ke agreement cuan le kumno ne. Hapo ERC namar ba kidan bagi haben sim ya ka call ya ka phone bed tingi song be hang to 8 hours pra kan ta bed te hado mentaro ki penne ya kata tong balong ki ya kan ni ka night shift ki kampen jalan ki kampen dunano ya ka morning but ke evening tamakan ka ta jinga divide ya kata ka por kan ya be pra kan ta Bede ka jing COP kumno ki CEO ki dapat nakaliang kani ka company marba ka sarkar ka aya kani ka company kum ki CEO ki trai pi pan. Hakapor bengi join menchwaning kong ka jingyo ajungi ka debet ka kambiang ladanga compare ba kini ki ba join menta hadien kini ki ba join hadien jungi te ki yo sisai ka jingsi ko baret palat hi kami hab so bar ka market price jong kani ko por ko menta wala men ha kani ngi khi ya kata bengi ngi duna palat kata ka jingyo ki ka government ka asngap kala pen ki yo khandiar wala kata ru company dei tang khandiar ru ba kata ka jing demand ke jong ki staff ki jongi ken tingi sem jing ya sha ya kata na ba kalong no komni ngi trei hang ni hapo ERC ngi dan hang ni hapo Shillong be ki ba trei ya ka ERC ki de be hapo Shillong tingi yo mancha ka baning kong do ngi yo ya ka pick up drop na do ka morning ka evening ba ka night shift handai menta pa ka nang ya ki sing ki por kim asho ya ka pick up drop ro ki pick up bestang ya ka ba men te kamar ka expenditure ka jongi ki ba trei hapo ERC ro kala khambon ngi hable hi da ka kali passenger ngi ha wan hi na lo ka taru ngi ha pan biang ya ka por kiwi ki jakat reng atrai la fislam kembas tengen ta sikenta ikam dadan than ka jingta andai hang ni po office jungi ladang islam ya kata kasan minute 4 minute ro kala dan ka jingon ba lada ka leave jong phi karang dan kin na ka leave kam dan cho kumut ki lawat bin na ka salary ta ka ba penbiang ha ki por ba mencha ka de bitang ka pick up drop jong ka kali te menta te kata ka pick up drop ro kam dan cho but mostly ya kata ka pick up drop rong i ki la pendan kam kala da kini ki batrai hang te po office ki ba he tulam ki pendan kam kalaman damaki khamta makani ko por bangi dan strike kum nelele tingi yo I kendang ni begitu ki badan hapo office ki bakatulap jung ki kala he bha ki la dei ha ta support staff ki pendan kam kala ya kani ka kali jung ka office kata kala dei ke jung pendan kam bakla ka ba at present ngi yo I menta barokhan Shong ha kani ka kali ko tho wheels of hope ka ka kamram ko jong phi ka ba de phile nam ta ka jing tip ki jong pai bai babun Kakam jongi bangi le an po ambulans kalong ba hadin bena ayo ya ka call na po IRC tingi sim ya details nang tangi celi ya ka location jong nongpang din katu ya ka landmark jong nongpang tering katu kemun ngisa betha yo pilot ba un sim ya ki ba un start ya kali tingi le chatu kamut pihak ban assess lang ma fi yo pilot nyap ai information yo pilot bang ayo kis tingi hab lecha cata yo kes nak tu jaka itu ini pat haduk kan lo kata kajeng kya jong ka kambat namar ba phi shong lo kali ba phi hapan shania au pilot mar ba kali hapan step itu ini ya ka jia jenti ke jong phi katas nem ka bagladon hakini ka kam te ka khia sisa ya kata kan mar ba ni hapan haju ka puang hapan pej unang pang te haju ka puaru nya betha yu pilot dan kinang pang bong nya suki ya kali te nya bong pilot nya suki te nya pej jaki sepat ba kidan ki badan kaman poi kloi cepo hospital te nya biar ros kan kat bala pan poi kloi pang apa phi akalenti ka ba phi shao ya kinang pang bat nda pila shao ki ka kamram ka ba phile phi pej nam ta kinang pang ka kam jongi kalong ba ni hab access yu nang pang hab kali jing kali system iu te nadu meno system te hadin ka tang last tu ya jing pang te ni tho ai details ni sim ki vital signs par khoi hadin ka tang I phone ya ka ni mata ya jing pang sau RCP kamut di emergency response physician di doktor ba chong ni po RC tingi batai Jepang ka Jepang te IRCP pat batai yang gai bangi de bande te hadin kata da don kaman ai dawai ai kat baong na IRCP
tare kam jong ni te Tapi dia apa kini kes kita juitan kita itu kok kali lani kita kali kita hap sini setai tuan kita bensau lah itu ini kayak kita kendo kecompi kumdo ban pelajim ni Jibril la bun sin ya kata te kadon ci sin do bangi baka hap ko ka kali sapo te kidon anut Jibril ki samla kan the ki bala hap sapo kan sapo rian te adi bangi poi mangi hata jaka begitu kita klan kila ami sesuruh te kila ong ba kidon ki chati kila ya tu yang ipodon chati sapo kita ki beriu kan te ki ong kit nok tang yang ni mele dah gitu te hap adu dawan pulit sa licim te yong itu ki pajba dan hang tu ba ka kam ram jong ni kam dei ban pe je pi ki ba klan ni pe jam tak kita ki ba dan kam jing ya jing sumar te hang tak po ji ya kam no bangi hap kit hakamet i kita ginang pang na du na sina po riat te ni ira sapo hadu sekali saja roh te ka belat kali kan dan ada nang tu pat ni sara sapo PSC kertas nama piladon ane kam tu pidonem tak jing hon mensiam pio sakri yo pajba lingba gani ko Wheels of Hope GBK EMRI 108 ha kalian ka kam teng sustanat mo ya ni ka kam babang iyo ban sumari pajba te pajba ru kat no ki songu yang ni nomor ba ki teng nong haba mo ki don ki beri bakan mausa yang ni te ha ngi ki field staff ki batai siapa ofir ki beri itu rut yang ni te long ngi de ke image yang ka 108 ni mo ki beri kim tip kita ki basyong hang ni de ki basyong ni office de ki no te dang itri bahan te sniu mut ki beri ki yang ni te long habang itri bahak mut ki beri ki appreciate yang te pidonem ka jing sngo patba pilong kumbale ben la dia pat alright kata jing si mo kapur bang menchua ngai kai school te kapur kata kapur ka kami ini attachment mo kawan nang ba ka kini employment exchange ka berkat banyak kam kai school la kam ba ni berkat ya ka kam simet ke jing mentoi simet mo te yang ni la recruit chati sapo Deradun house name ajar pra te habang poi chati ni i ha poi ambulans dan sangut ki technician sangut ki pilot te kam ke bagi train i ka sup ba dan sangut mo te anut ki dan hapo ambulans anut ki dan off we don day we don night we day duty we night duty ki cu adjustment gitu kan di dan sangut te hadin ba ada training ni wan chan ni hatu ko dang launch sang ka tang ya ka east kasih hills pat ka west kasih hills te dan taksan teli ki ambulans te hapo ka we ki ambulans ki dan sangut ki pilot langut ki EMT te EMT ri ang pakai fill up nomor ba menta ki dang tuna brio te hak ta kapur kawan ka rustar bangi le langut we ambulans te kamut we don day we don night we don off one day one night one off te dang iken kelum yak ta kalong 24 hours kali prakanta mar langut mo itri kalong prakanta te namar bangim la ban relief yo bodon night mo men mien te ni sule ni si adjust no ba kha kanta ni di ban le marwe tamba we la yo off te kawan kumta te hadin pat kawan kene ka jing penpej pat bakade ban long bai 2.5 te kat barang slam ka kam ka kadang kia diberi ke nang tip diberi ke nang phone ki dang bun ndai ki staff pat ki dang dun ya baduna ki staff komot ka kam ka kia te kata ka diga jing e kan bang compare men swa ban mentah dem ka jing kelar kor kontrik te pidon ne empat ka jing penyau ya ka ba phim sim la pat ban sakri komba pilong sisa tau brio bala sakri ni kam bat kumjur ka kerteng ka bala IP kumu 14 ta mentah ki ba te ha kapor men swa ka don ka thong hang ni ban ong ba ya ka increment jong pi kin bias na ka performance kamut da pitri bah ka tulop jong pi ka kiu bah ka kiu bon tiang acha yo ru ya ka kusnam bes EMT labun sien ni ka basu dia pat kalong bah ada akut ka senam ke increment pat ngayo average ngayo excellent ASEAN ngap ya kata excellent ngayo ASEAN mah tang ba best EMT ngayo janman ka senam ti henry harap akut pat
ngai ba kini ki we ki bak tham yok ru katulop ka ki he ma ki ban yang de kata de ba ngasung diau kan kemut hem ta hadin pat dah ni sem la adep kan ni de long sebab palan marba kini ibarim ibang sujuan kirangkat katulop bat ngi ibrak tri khat we khat asnem te kamut dia katu performan bangi tri men sfa kim khenchu mentang pi tri ne pim tri ru pi yo kum ju te teng long ka penduk mesti yang i beling tri pha kan ba ka kam ka long kum ju ka jing yo long kum ju bak lam tri e ru yo tulop ka ju te kata long ka penduk mesti yang i te ki we bat ki ba bun sien ka long ba ni la wat lat chawi ban yo kam chlong no menta ka kam ka jenjar te namar ka tulop chawi ka kam he ka kam suk te babu nang ne ki EMT ne ki pilot ki ba bit ba biang ba ban tri ki phet no chawi te kamut ka selbes lu ka rang sini namar ngiyo iki yang tri ki ba bit ki mi no ngiyo nang tri ki ba ki bom ler la long tama Sementara namang i kini ke jingkar pat nak liang ke sarkar ke jingkar pat kini ki officer ki badan napok NHM kini ginong punya jang JVK yang ai no sing kam ke tre tu kampen smoto baklai phi ba phimdon ni ta ka hok e ka ban dawa e ke ki jinon kam ki jong phi ha kata marbangi hakani kari India kadi sin syar pat ba te kadon ka ai do ke bahasa yang ni ban kan percaya ke sarkar ro dakim teri bah tingi don hok lu bandawa ya ka hok la jong mo ho ni sutu ya kata ba ki pat ba ki sistem ki jenjar ne ka por ma ba ki don kam ya ka selbes jong ni te ning kong pat nga perkat ya la di don kam te sya bangan i ya ki we ngap i che la di sya bangan sakri ya ki we ngap sakri che la di danga ngam im kum lo ki bikin im ne danga ya de ngam la ban nyarap kum dengan nyarap ya ki we te kata ka de ka message ma ba ning kong i haban i che la de ngi sa i ki we ngi borom ya la de swa ngi sa borom ya ki we te ki basu thu ya kata ka jing e ka mut ngi kendu jing e ka ni ka por te ki ba pat ba ki ba kendu jing e ki di basu thu ya ka kam jing ni ma banyak ya kini ke kali ban kit ikinong pang kejeng jon ka speed you piket ru ye thu yang i te kejeng jon jung ang de ngala jon jodu arfar trik banai bakat ar te ar jar pra te ngala donam ta kum bakat saus nem e te onda ngayo kini ki emergency case te ngasat penheri kali tu kidan ki jaga caka namar hapor muswa barang lon sang hais bat hawas te ngi hawas ngimla bat penher state kali South speed ru kidan ki jaga bat bar paulai paurung habya ik speed ka judon nem ka por ka baju dawa i phi badi ban penher pada kali hoi kadan im yo brio hoi ka jingyap kadan kita ki khap das ni usrok ru makana ngi hapen hari namar kejeng don kam jong ki pajba mo ngi hap be thong hi ban poi hak tu ka chaka namar ba don kum ka accident e don kum ki jing edung e namar ki jing hura huri jong ki breu mo ki jing edung e tekum ki jajing siat e ru ni hapen her study kum ki tu ban poi kloi ki tu ki chaka kata snem pilania tu la judon nem ka por ye ka ba pinong ba pila jubakla lani sekiwe ki jinge ki ba pinye kendo hakamet jong la di panong ba pidon ne ka por pisho samthia pe pisho tlot akamet hoi kadan ngakan mau ya la jong haga tu por bajia hapo lang pi arajar spau mat arajar kendan spau tai te hapor bang alikit tu we breu ba siat hapo lang pi haga tu por onal apoi hakin si step hakin yo buje nganya kali ki khmat jonga ki silong automatic be ngalong samthia be te hapor ba politi ba ba te don bok hinga kendin do hakata kapor te ngahiar no nakali tengah exercise le jong mulum malah tangum tai ba yuan hane kedai namta ba ngidawai yang sarkar ba mangirung ilong kiba security kanya ka kam mo
Dai subakan ai kontrak yang kena kam katai kajing rengkat tai rengkat i buat kibat mai mentaro ki long ju i tengah longo kan ni mong ya trai kata snem ka kam he pan Jakarta ka bang trai ban Jakarta jong tulop ka sau snem mentang trai ne kan ba banakan ya kata tulop kumat poi kata long kala he Jakarta ka ba trai ban ya ka tulop mo ingin poi pada habade menengal kumkeran habade pak kata ka jinglong jingman juga kali atau GVK EMRI 108 ka don nempat la ka jong ka workshop pan kami ki kali khamtam habade ka maintenance kanang ba phi ki banya pindon ne ka security bat kumjur ki basong khamtam ya ba ket ru ki nongpang workshop ta kamdan rai gitar ta kidon ni mekanik ki sukhot tu ban trai patang tu Hajing Syang ila aku nandu boros kata kisnem ba kumkani ngajak channel kan wan namar bangin yo ban persai baik dah kajing sai ba kipai ba ken sutu sai ya kani ka rukom terkam jo kani ka service ke kani ka si ba ngasnat nak kani jongan namar ba boros kata ngisnom betang ki media news baik tu te hakabai dei bat kani ka kam kajing ye pair jong kajing don jong ki staff bede ka kam ka ba phi trai naga menchua bat kamenta kajing don jong ki staff hoi kajing ya pair jong ki staff haka por ba menchua haka por ba kawan kani Mahendra Satyam hatu ko por ki achievement jongi long ka biang ba achievement long kaman pawaru 3x3 bai kemud haka wai ka ambulance sedangin ni khanya kata ka working hours personal ar pusau ta kemud ngini bun laingut ngini bun don ringut kat kumka man power hakawai ka ambulance lara ka dei personal ar pusau te haka jing sisa pada ngi aka achievement ka ba ngi lem swa ka di kata lara ngini kan ERC du kum player so mena te naka liang jong ka GVK pada hadin bakan ni ka Satyam Mahendra Satyam ka collapse no to por ka bankrupt no te ka wan no ka ni GVK but ka Shirkom ka service ka kam disrupt mo in between ka suchin sang ka management te hajing wan jong ka GVK pada har hajar khatwai hang tu ki sedang ban pentrekam ban praktis je ka ni ka 2.5 kan ban le cost cutting te ka jing fair ka long ba na ka jing le cost cutting kini ki experience workers su ki balak don naduk mensua ki EMT ki pilot ki bat tebet mensua ki bat teri hakani ka 108 ye kitu brok khoi keduk no te keduk no te hap ban tap namar ba kajing dun kami ka man poru ko bai namar ba kajing resign jong kini ki staff ru ka penduk nong sik adai ya kini ka service namar ba ki hap ban wat ki bai ki Jakarta ru namar ka harassment ko mong pi ka ya borok kat tai nadu arja khat wai ka sedang ta harassment te kajing fair kalong bagi staff ba mensua ba ki staff ba mensua ki staff ba mensua ba ki staff ba menta pada ini keren kalong ba ya ka seniority kan seniority namar ngi lak trai lak atas 6 tang mut ngi tang supet wala da ki dei pilot ru kilak lak ban nyerap ki EMT ki bubun kiliang namar ba ki don ki cap ki bangi hab ban nyerap ki EMT ho ngi hab ban corporate bat ki ta kajing per ka kata ha seniority kan te bapli kini bon thamai te bapli ki 4 TBA kin hab bandang long senior hiru kin hab bandang ya ki si ki ya ki bikin tre kena bikin professional ha kam kan te ki bal arim talak sutu rupa ki lak kam te ka bu chikli phi kalong namar ba ang kam spang yang ayo ben kren ki we ne ki para sakti ki chumpi don ka jing pair man chua ko ta ka jing tulun jong ka kam brio kilang nang duna to abede pat kini ki badon sefil pat atu kalong lang kumju lani kadang ni pat kumba kistang man trei kini ka kam na du chua kemo bonong ya ka jing duna ki brio obviously sefilu kan long umtahi namar ba aga kumong ong pimtan aga jing resign ki bon tang naga tulop ru bon ki mon thap e kam itu lob banyu hajar we bon thap ten dei tang ki to ki bla khamne aslam ki ne hi tam ki la i je kam kata ka dei ko we namar ngi suthu ni kam ko dei sekri pai ba pi tingi kenduk ki jai pi ki jai bro te ka jing ne bat ka jing i je ka kam ka fer ba ka ba ngi wan tre badang wat e kam kata ka don ka jing fer ten dei ka jing duna ka don ba hi po fil ru te ngi sem si bon ka jing e ya ka jing duna ka man puar dei na tak da ba ka union ka sami ban diman ya ka man puar ru kan ta ka jing diman pre jong ka union na du arja khat pra ya ka man puar pada tengi kisah sedang ban recruit ya gini staff batamai tekat kum jing tip jungi tegi tap kum tai la apoi approximately san pau repongot bat pilot bat EMT ki kita ki harassment ka pi ban chi ban do mene physically socially mentally pila tang ba suba ai nuksa be de ka physically harassment socially harassment but mentally
harassment ada pelawan. Pi ladang ini kerana ke harassment gelong gumni kan. Teng ke job security kamdan. Teng ki sai persu long ni hablong bai ki nyang ko ngu iki. Kawe gelong gumta. Kat bagi om maki ni haban ngai. Tila da pi bakratang khandiat lu na du na jangai na nong ston pi haban wan tho tang we explanation letter. Tang khandiat la da pi baklaru. Kata ka policy bagi ki pen trekam hang ne. Te don ki staff banadu na garo. Tang wan tho i we aplik i explanation letter ru haban nadu nagaro shu shune and sakawai ru lada kila apoi hang ni kidang pensyong hang tai hadu sawaje janmit lada kiwan da naik super ta hadu sawaje janmit kidang pensyong ka naik super ka bakin hab naik pai desan beje hadu kata ru pat ya kendo ta ka jimut kolong harassment balong ba ngi hab ban ko ungu ki lada ki penyak ingi kumnu ru ngila long bi kata por kum ki masih sam kumut kan kum kita ki masih sam kumut ke bala dalam seni ru pihak ngai dalam seni ru pihak ngai hakata kar kum ka harassment kalau ini tengim yo kan benlong bantri freedom kan da ka jing stunat ya kam ngim yo namar bangan su itu pi menswa hakapor ba kadang don da koi company la dangi late duty ngi stunat plat kata ka mesin namar blai bangi sutu ba kadai syakam hadin banda da lawan pada di kani JVK pada la dangi late duty pada kalong balik sing soi boleh ngong lek sing suit nomor bangi last tu kadon ko official ka bangi sai chimi ki case ni sai long alert bahai ka official nomor bah ka official ki sai case te kam da dai ta ka official bagi case ha ka official ki sai phone ni po management ru teng phone fleet teng phone di pangkar teng phone ka Amanda kini ki badon po management ki phone tingi sai sangap bahai ka official ba let's say hadu kering tun ki de pen per de lada ki phone ber case ka de kata kering tun temu lada ki phone de ki bai tang mengla sutu hang ni la long kende be nomor beli ba kajing sanyon macam ni bakai ta kajing sanyon ni ha ka kam ku mo oi pimtan ku gila long kim kita ki masih sam kumut tin ngata sa ko we ngi habban ngai ki nomor ba kalong ba lanor itu lok beret lanor jing kajing dunakam hang ni estate duni pi tang na kada ban yo ka kam ki beri ki habban wat kam tengi ngi tadi hang ni da kata ko menswa te like wiak takamut ka garu kala debe ka hel ni kata kade kowe din tak daw ngi sepersya ha ka demand jingi ru ba ya ka transfer pemdai ban pa ki kasi shagaru namar kadon ka language bariaru kadon namar bangimla ban communicate bat ki garu ru umla ban kren da kasi kamtam mi ka emergency service namar bang alamat ngala poi di shagaru bak marabat ka suparapi te ngakendu operation hang di markhmat ngadon bar operation markhmat ngamla ban kren bat ki namar ka tin mistu te tad hadu bangan da phone sedu setura bangan communicate bat ta perlok ban setura kala dai kumbar 10 km ngala ayat la move te tad hadu ndala apoi ndala call yuta ban po tura operation don hang ni hab communicate satai bunyo assess operation te kum kita ki gidon te ki babon pada ki khasi na kata ka problem bat na ka jingret ke tulop bat na ka jing bamju ka jaka ha kata ka rukom ban serving public stay ha kata ka kentin ka jing ka jing tre kata kibun beresign kan Kay kata ki phone calls ke papichuyo kerpang na kita ki dipangkar kita ki lead kita ki Amanda ki phone calls ke kumno ki phone call song ki sai phone ga ngum tu teng da don da ngi bakla tiak apo di tiru pi balai kumta pi ngasngu pi kumta long ki mi kan kum kita ki jing keli ba long tang ban puk bai kan ngi tamon puk bai ngi long ba ki wat daw persiang mon wat daw bai te kum benda phone di pangkaru sen bagi la pha duty ta kum kin de la phone tu kila pihak bon le film le ngin terminate kata na call lu kadang wan namun kala ja sin ba hang te tu usnam arjar spo lam maklanga arjar spo na arjar khandai ngila ikon roi bon di pangkar da film le kini uru tanda trai usakran ni pi kata ngila ikon roi hang te nomor kata ka kantin termination ka mi ben khtin atu kata ka reinstatement la da shumut la da shimtino da kawai ka company la ni ka shimti da ka sarkar pikwa ne man de da ka jingtho amar ba bunsien hi bangi jo ongi bunsin ka de tang ka inol ki boni ki de ta ki ba ong ni ong da ktin kno klen da tang jwat labam hoi tapi kwa ne pat ban yo da ka jingtho ba habi de ni ki bon ki jing dawa ki jong pi ho jing shana kalyang na kata le gede bokong san bahangi ngi jing shana kalyang jongi kat kum ka jing perkhat jo union ngi dan kam ya ka out declaration ka bangi haban pembiang na kalyang ka union bi te ngin hab ban leit limba ki export jongi ban kam pen bhai kata te ka jing so jonga pare kalong ba khmat jong government kan ba ka union
kan penbiang kita jing tho limba ke expert jingi but kini ki points kamtam ya kini ke job security and ka salary im dei atang job security and ka salary ke dei benrung ha ka close jong ka MOU kan kadai benrung ha ka close jong ka MOU khnang ba kinu ki agency la ka dei ka government ru kin read ya tu ka MOU but kin pit ya tu close ka bala thap ang tu but san ya tu hadin ba fila agree ya tu ka close ka bangla thap kan kadai benrung ta ki kumni tu kini di kesin besar ha kita ki laiwat ki beladap atau ki juai nempat ke tulap jong ke ki jong piru haduk menta ka jingi ki bala adep ngimpat juduk itu lap ngimpat juduk namar kamdei ka ngan ong bai mdei mangiba yaki handai kila penbor ngi baneki la langi kren dina ka liang ka sarkar la langi kren na liang jivikiru kila penbor ngi baneki namar nadu menswangi kan mau ba hagapor ba kami ka union mdei bangi ki direct ngila aware ki degi benai ngila aware ki degi benai pai kini di mandringi subhaban intervene subhaban ban work out ikini subhaban pai kin ban penyo ikini di mandringi tingi la bu ke por ki kemba ngi so ba kampoi sei la dengi kren li bat management poi tempoi sei nomor ngitip maka agensi kam don bor pi te ding ta kadau ba hagajing bom la ban penbiang boda tingi hakata ke diman ka bangi bu kalong ba longkum tai kan ka pelong boda ngi ba nginang ya chkamat he jing khi jing ya kila penbor ngi bane khi namar nadu menswangi kan mau ba hagapor ba kami ka union dei bangi khi direct ngila aware ki degi benai pai kini di mandringi subhaban intervene subhaban ban work out ikini subhaban pai kin ban penyo ikini di mandringi tingi la bu ke por ki kemba ngi so ba kampoi sei la dengi kren li bat management poi tempoi sei nomor ngitip maka agensi kam don bor pi te ding ta kadau ba hagajing bom la ban penbiang boda tingi hakata ke diman ka bangi bu kalong ba longkum tai kan ka pelong boda ngi ba nginang ya chkamat he jing khi jing ya don nem ki jing sha khate namar ka kam ga jong phi ka debi haka kali hai babaro kisanya uragi baterai hapo office lara kani ka kali kam tulun but ka kam don ka kam ke judon nem pat don ki nu ki bejusha khate tulap pat yo don kanu ga jing bakla laga long na kaliang ki badon feel lani ki badon hapo office pi ga jing khate tulap kata de ki la jule man ka pori adengin kren swaya ga shutiru and then gini keren ya ki ups and downs jong ka kaliru namar kiron kini ki mare surok pi ni kali ki bayat ni ong bai bayat te ka jinjuna hang ni te ka don bai te teng tang bikin lat ni ladiru teng utu kitu ki staff ki badan ha tu kali teng ki bangat kum ha kita ki khap ndai ha bakila inquiry teng kala dei hilu ba teng ni tengkhu bat ka kali jong ki breu teng la dala wat ki la inquiry ka case makanaru wat itu ki habang ila tip persya ba kani ka dei ka first insurance party kani ka first insurance party kam dei ka baong bamdon insurance kani ka don insurance tang bolong ba nalor kataru ki kimla ban claim insurance ndai bun mihi ka bhap save de ki staff te kumi kita ru kala dei ka deduction kan wat la dam la ban save menta sin save ru la dakan dei arpo hajar handai ki deduct pore na salary teng sam spa man brai ki deduct kum kita ki jing shot ki bun ke ka ba phi angnut menta amar ngasngo ka ba phin se kendo ru ya ki officer sarkar atu phi bakane ka ji ki jong phi kan urlong ne ni ka jing ki jongi ngim ka motif jongi ka dei ka tai baka dei ban urlong namar la ngini keren ni ka fundu ka jiviki kam don pisah ne ban penya ya ni service ka system ko mong mene system ka penya tingi kwa bai ba ka sarkar ka dei ban penya ya ni knang namta kan long ka bah kamiat om dei tang ngi batrai ba di ki ba ro bakin yo ya ka jing sakri ka bahop na kani ka kam tinga so bun ong bala dei ka por ka government ba kan phai khamat cha ni service lingba jong kani ka channel jong pi ba kerman lang ba dei chu ban outsource ya ka mentala da ki khat snem kan kumbang la kren ong ba ka amount ka dei ka ba khar crore ka taru dang sudah pra ha ni banai Januari ka amount ka dei ka ba khar crore ya kani ka project and ka manpower kumbang la perso ka dei kumta approximately slice pangut kat ba ka ai pare ka jing sakri ka ba he ya ka state tengah so ba ka government ka dei ban perkhat ba kan ni sakoi ru ko long ba kumta pi la da ka government ko ong bam la ling ba ka health department ngi ngilong relate but ki public directly but ngi deal but ki public pi tengah so ba la da ka government ka kan perkhat bai ka ni ngila ban le cha ka disaster management ru tel da ngin le cha ka disaster management ai ba ki DC kan handle kan
ai baki DC kan handle ya kan ni and ai baki block development officer kan handle ya kan ni service kan mdai ban ong tang ka health department tang kam jong karo kala abon i ki CPC i baki bon ki jing duna ki CPC te handai kan ni ka essential service ka ba serve ka emergency te handai ngang so bala lada kamla ai baki DC kan handle ya kan ni namar kat kum ga jing tip jungi kat kum ga jing tulun jong ni kam ngang so ba haki location beper ki bangat haki district beper am ki bon ba ki DC ki ba deal bar kan ni ki bon ki DC ka jing ki ga jupia to pio ne me ka jing kershan ni ki pa kajing kersan ni yo ba hi nagi pa namar ba kila don cirkom ki register ki bangila sim ke signature la long kum ka signature campaign register nagi pa kila don ki ba kila san haman ki location yang ka ambulance kila don belasan te kalong kum ko ong pi kum ta kan ba iba pinle pa ini ki register kini ki register jing sang ila abu record tengah try leng ba jong pi ru la pila ban sim pila ban ringi gitar ban pen i khnam ba udon kam ban i pi te ngasu ban ong bala da pi ru pin da ring menta pin i kan ya ka clip jong pi ba ni IT pa ini ki register kani ta kan ni bisa government ni kani kan ni government nomor ba kalong related bar ba te habau ba wajib di sarkar ta ai bu ba bu un sutu kan ba sarkar kan le yu kan ki lanu pinli IT ki register bu pio jing kershan no pa lingba jing tho ki kabakila soiru hoi ya kani ya kata ka register ngin sapai ya ka meeting ke ban lapoi ya ka bakut kan kumnu ka meeting ka kumnu ka kam ka yala mengi mar kumba pilatip bangin sedon meeting incident meeting sibet nel saya ngam tip tengin sesap tu ya ka jing keren kan dadi boong ba la ban sulit pen i bet directly ya kan ya jing kersan ning ba ya hap sutu ka meeting ka tulun kumno mantang ngelik makana ka meeting na da utai snap ya ka meeting jing mentoy yu pen i ka tu ngiran kami gibri bakin sutu ya kata ka jing koridor jong ne kam bat ya ka voice jong ba da ka signature jong ki da ka signature jong ki tengya so bagi dan kam pen i ha gibri ki ba sempang ya ka tu mdi ki kada akan nom tai Lingba kani ka kubor ba ki jinge kren ushilong mel ukrwo ka atiar usngongo ya ka kam ka ba ki nongtrei ka GVK EMRI 108 kila shakri bat pha ya ka krwo shaka sarkar jila bahagani ka kinti bakan longkala kum ka shaka jong ka jingkermen wheels of hope ya ki jingdawa jongki kanam ba ki pajba khamta mudok usok ki ba jiyo pedang ya ka jing shakri lingba ka 108 kinomat ya ki jing e